Shubor nakaslem jong unong san hima. Samla das mansing kharsawian ubade uwe ni ki volunteer bapet ya kajaga jungo kai hanong rian kebadan ke jingking jeri ule thu bhak ar phlai tarik jemang ke sunam ruguvanshi baru raja ruguvanshi kilami dang step na nong rian hadien bakilawan pet kai ke jingking jeri hak ba empat dan nong tre ne volunteer hak de jaka namar bakapor jongki bantre ke de hakapor prabaji haba unong san hima ule yo banekran beruni usamla ule thu bhak tu sngi ke ar pu atarik jemang ar jar pusan haba uraja ruguvanshi berke sunam ruguvanshi kiwan udan hak tiga jaka hendai dan hak jaka bershim pisa nak jaka rung badru umla ban kenmau namar ki buan ki bawan nadu menstep hadu janmit hak bede bagi jingwan kai ki turis shekani jaka uni usamla ulu yathu baminta hak ayam liur ki don kumbalai spa tam ki brio ki bawan kai hendai ulu yathu bagi turis ki khambun hak portlang namar kadika por hak bagi babuan ki khana ki yo shuti shu ulong bagasngi ublei ki khang yani jaka jungokai namar bagan ke shnong baro kila long kristan bat baro kila jinya sing balada pli ni ke jaka omdan banyu i lada ja ai ule thuru bakinong shnong ki sumar bhai uni uding jri bat man kapor ki jupun khoi bat mentaling baga jing sumar bhan ki artali ki jingkiang lashna sakawe ke jingkiang ban penlong lai mala hakabede baga jing sha penyap urajar guvanshi bat hadien belalap bagi badan ti kimde na ke jila usamla das mansing ulapun pau ke jing smokman dak baong ba ublei udang iet ya kathan barok kawe bada krishnong na ke jing ja burong mentang adon hangne hanong riat hangne kenika counter kebaja ka shim pisa ya kinong joko kai perthei haba kiwan hangne hanong riat ban pet kai ya kene ka jingking jeri baong double decker badan lang bakawa bar mentang adon hangne bari we volunteer joko krishnong nong riat in batai khendiat phi batai choyangi kerteng jong phi kerteng kumno kerteng jong dari dasman sing karsawian dasman sing karsawian te phi thu yangi namar ngi kami kan khendiat itu kar ya raja bat sonam hak for ba maki kiwan hak arpo adarek phi don lang mp up tiket na matosi terus ni dengan dan hapo ni ya po ka spot omdai hapo tiket kontar tambalong ya kajungan joki ngimla ban kan mau ya tamar ande nadu mesti adu janmit kilong kibriu ki abun mau bawan ngimla ban kan mau namar ki turis long man kasngi ke wan em teng ki dan ki baya periam seriam kadur te ta kadau kalong kham e kan yang ban kan mau ki pi te phi menno phi i ki baki ja nang nang riat kan mau kata te social media phi i kudo tarik kan mau em ba ya kata tengah tip baki ja ka arpolai ki ong te namar kiwan hasane ka arpoar ki poir ka podjan met bat kimi ang nang ni ka por mestep kat ba ngiru ahli ki volunteer senang empat poir hapo spot namar ngi ahli kat kum ka duty ka dai prabaji kat ba makipat kilami ahli kamba san lani nriu baji mo kumba ong kata kan kalau ngimla kan banjo iya ki la se ki dan ki bampat ki tia fi hapo senang kata ye pp up tiket hangne kibri kiwan hangne kiwan thek tange kade ka jaka ya ka jiking jeri ne kiwan ya ka ero hangne dan yu hangne hangne ti kidan hi ke spot kadan ka swimming pool ban ka rainbow waterfall dan kadang ni double bridge tak kadang kidan hi kiba dah terang tu kampalat ban kiba suan mau banajan kidan hi kiba habdu ban dapat ba no kan bat bat wan rumah namar kajing terang ka jong kiri kajing angnut kata bila yo beri wan ba nang ne bila wan kimla shu banyai nang ni na po senang hi te ki abun hi kibri mo namar hang ni lalang man kasni de ini ki bajingi hangne phi ki jingi bashim pisane ki jingi dei bajingi sobhang ne hang ni tikilang free hi kaman jingi tambalong tanggabai entry kan ki haban siu san pro kama kumbayang dai kaban sum tikilang free dai tangki jan tiki haban siu lani ki haban wai kan na kidukan kan ki baki dan ki kwa jingi kan la da ki kwa menjing kan nomor chisngi man kasngi kini ki tores ki wan hangne hasong jopi kumta hi mentalir te kumba laispa ani laispa seneng dan ki ba aspa rumah pertlang khambuna pertlang di khambun sendiri khambuna khambun sendiri khambun ki nang ne na lokal ne na bar ne am ki dan mix lang hi namar pertlang di kidan hi biawan lalong ki kena skul khambun hi ki suti takadang muki wan hangne ki jingi ki chongkai hangne ha jingking jeri nen ki basaro hangne kibun hi basa ki homestay kidan kibun hi hane bat ki basar ki yadan hi ka khambun ka dei ka portlang hi namar balai kadan kapul hi yang tai bangi apli takadaw ki terus kidan ken ki bak kwa mau ban pendep iki spot ti
ki haban wan sa lupa kidon gini ki ba wan dah po double decker ki don ki ba wan tak sisngi ndak kidon ki ba ko ban lai catai ki ba melak ban nyai pan ki sa no ni kan Tapi sim na bakane ka jiking jeri ke balabu nakiman barem. Sim na bakane king jeri ka long syak ai kami ji ya phi matala nang baka jiwan kitores. hoi nyiru ni man kapor hing ya le ban penku lan ni ban bu lan ni ban ai bam gen gum ni ki thit jeri ma pi ya dan ki ding ki dan ki siyek yang tung ya bu kalau kum ka jing plan ai lan ya lam lenti jong ni kan ki thit ki badang rit kan mang le se mentam mo pi la ban yo i ki la dan la jan ban dep lai teli mo ki jan long ban yak kata Menolak senai tu. ban yo snem de ngam la pi ban kan mau namar le se la kham sedang kham siwa ban yang ni mo ka jing plan jong ki Kaslam ha ban long jiking. hoi ka kham slem hi Pi kenno ki teman hentai ki thu la kanno pateng kanno senam kanu ni ki jiking jeri ko dan hang national jopi. Kata di melak ban kan mau hi entai te dapat kai ti long haman ki wa rahman ki long ki wa mau bangin kam ban niat lembai ki wa kidon hi kiding jeri man la ki wa hi ka ba ngathara ki por mansua ki teman ki ya baik lemba kita hi empat dan gini ki steel bridge mau kini jiki yang nar mau bang yong Kam sok ban sna da kine maswa perndai mo. Te ka khubar khadu na phi nomor ba. Kasanam bar raja ki wan sa hang national jopi. Bar kitu ki langor ki masalah hang ne. Te kitu ki katkum ki jing phla ki pulet ki ong ba ki mut pen penyap yo raja hang ne hanong riat. Te kai ka khubar ka jopi mata. Mare kine ki breu ki kham yon penyap ki no awe sodong. Bat kila flaro ba kila penyap chate chawe sodong. Baka khubar ro menta kila pen snewi ya kaneka Tanjung Pi. Te kai ka khubar jong pi menta ya ki pai ba. kalau kata hi ngan om no hi ngai le ga dap da ka lalang ni dap da mesin ke jing kemen pi lalang baki la lagi ru na po ka senam jong ni namar le se la da ka tu ka sni ru la da ka kaden ka jing le jong ki hang le po ka senam le se kala kham jing jar ban siam ya ki pi kata ka namar hani hi kalau hapadeng ni nam den mano mo hapadeng ngan ga jing kiang le se da ki wan kai men mi rong da ki le akan no kam bas ni kala kham jing jar ka ni tinggal dap da jing so kemen nga tharai bu blei yu ij mo ya ka thain jong hi barok ka wei kalau ka jing penya jong ka bastat bau la lam nanti mo ba pelaj ya ka senam jong ni tang tah ye Te pi dam jikaman wa ki pai ba langba ki pai ba kindang wan chu kitores nakleng ka jala na ka perthai ba kindang wan chu namar ba ka jal ka thanjung pi kam de ka than ka basne ka kum ka jing hadim le kem yakini ki bro. ya kata de ngai ba ki turis kwa hi long ba ki turis kin poi de sene ban ngai i ru ki turis kim dan de wei ru ban ong ban keno la ni ban tharai mo ya ka jala jong i ban ong ba ka jala jong i ka basne kat kum ka jing song volunteer jong ai ka long no man ka sngi ma tang tang isi akan do ba ki turis long kisngau ki pen i ba ja ka musim ka jing so ba ka jing so tenat de da ki wan sene hoi ki yo i ka dur khmat jong ki ka bathaj ma ndai ki dapat ka musim ka jing kemen pi balong ba ki la kan ban poi ma bagi lak ban sukses te ya ka bagi kuat mo Ki turis haba ki yat kijat. Pikim kali balik ki turis haba ki yat kijat mo kiwan jangan hendak kiwan song pi no kendong. Kiwan ban pet tek tang ni jengking ni kiwan tabanya kijat ro nandan. Kita jengking ki terus. kidon hi ki bawan lemba ki ba kuat ban pe ya ka jengking bat kidon hi bawan lemba ki pool ni ki waterfall mo sini bat ki ba kuat hi badan ga musim jeng terang ban trekking kata namar pedeng ki turis am ki abun udan la ka jong ka jeng pelan jong ki la jong ka jeng kuat jong ki de Tengi iba hasiblay pimsha ban ro ki turis. Nakai ka daw ba pimsha hasiblay. Hakasi blai te ke sane kalau bang ide baro hi yang lepo senang jong mo ka de tang katolik yang ya dan ke long ka khamsuk ke yang namar teng-teng ladang ipli am ya ka sport kemudian manu balak ban yo iya ki sport hi namar hakasi blai baro hi dan ki balai iya seng no Maka tare bro stay kata kan long lak ban sim cuti no kan hasi sende mo ka iba kidan ki we sport ki sim cuti mo sisngi hap deng ka stayo kalau kata Te ki volunteer kita kumbakan ungut man kasni na. ki belum dia jong ka sedang yang mental liur ki adan hi kumbas sangut man kasni Te kano yin ngai national jopi. kayeng dia lai po saupo plus bat ki homestay de ngam tipi ngam padak nyo kai kesnang Te kubleshibun ba ya ka por ka jongpi ba phi la por ba ni te mentangi don hang ne ban sim kubar wala nanti ka bajengai nanti ba habiai ya sa bor haslong te mentangi wan hang ne kalau sya ka jeng penchat pen klan ro pada yang aro de ngidon hang ne namta ban mara kubar phi ki ba
ka ba kalong sya ka chnong ka ba khoj ba kalong sya ka chnong ka batanat ka ba pangat la phiwan hang ne ba kham tam le da phithai phila ban som hang ne jaka khlem dan kam su pisa te phila ban som hang ne phila lai phai biang da ka jat kalong chu benta ka khoj ka khia nam ta jim jungi te khule shibon baro ki ba ki baju kershan ya ka chana jungi nong san hima khule shibon terpang ya ipi